Office Jong District Agriculture Officer West Castles. Hinde ka sngi ka khanriu trik urisau kalayo ban rakhe ya ka World Food Day. Halor ka phang pedeng ka boong. Our action are our future healthy diet. #Zero Hunger Wall. Haka jingilang ka balalong hapo ka training hall jong ka horti hop hanong stoin. Haka tiga jingilang ban rakhe ketika sngi lai don langru uba Gabriel Walang MDC ka nong stoin kum ukongsan u District Agriculture Officer West Castles uba PN Walang uba Esling Do District Horticulture Officer u Dr. W Hujan District Veterinary Officer West Castles kakong O Khongan Superintendent of Fisheries Department West Castles ki officer bat ki nong trai kete ketanat ki nong rep na keleng ki jaka jong athan West Castles bat ki we haba ajingkran kum kongsan UMDC ka nong stoin uba Gabriel Walang la pensya ya shibun kiman ha ka bai de bat ka jington kam kum no ban tingkai ka bam ka di ulai thuru bahadu kum ba 1 million ki Longkmie hasat telak ka Pyrthei kidon ha pedeng ka jingsha than bat ki basu im tang ta ka basu yo ba malu mala bat ulai thuru ba wada po ka jela bat kum jo po ka West Castles District kidang don ki ba ma de ka te jing e jong ka Jingkyrduh bam kum taw lo kan tui ki nong rep ba kinang penjenai susu ha ka kam rep ka jongki khnang ba ka jaj ban reu bat ka jela ka jongi kan no ma de ka Jingkyrduh bam ba kidon ki Longkmie kum ba reu spa million ki Longkmie di ki yo pamna ke maulan yuta ane hari jongi dengi om yo pam bat undan ngau ga piwat ane hari jongi ru ngau ngalale kidon bomba ki ba ki bam so berhadan teten ki bam ki pelong ja dahu doa patham bomba kabam jongi ki bu klelang yo kaja nanta ki ailam sobat lumsi ki pelong pandam ja bomba ki longi ki pangada ki jong ki kan yui bude kalau tadi kasih penting mau lengi badai ba andai tamangi ki barat pergi diobam ai ba kita ki bondai ki barat ro ki diobam ma ba paling bisa kong ya ta World Food Day ban penting mau maka bam kali ke padang kam larang idon ka bam ko babiang baro sisi ka perfumat ni ban ka pensok ya kam sim ka jumi ka bam ko babiang ka penki ka penkemen ni handai la ka bam kam biang lalu ustad dan ada mustahil dilaskan menduka konsep bagi cia dilaskan ya kawai hadir kawai nah gua ngobingkum kilometer penginang klaim kapam kayo kakot kejungi don konsep dicerhat ba walada cia kibapun ke kamera mission ada baru gua gidon katong na kabanta babumbai kata kendeu jungi